Slaya ka jing im jong piba jonga ka jing stom ki balle ki bon jai ki laben e ba ka jing tuli kawan hangi ya piba dianga ba kumno ne bule ulong ba piba nia syakri hato bule dang sya kini ke bora banja bale kini ke bora ka ja ha ka jing im jong piba jonga ha ka jilla jongi ha ka ri jongi ba bale ki bule ki ba mane yo bule ki mane yo bule ba em hinne ki dang sya ban ma ke jing e ha ka jing le ki ba bon ha ka jing em jongki labiran bun ke jingkeli habawan ke jing ha ke inga sem jongpi kawan la jing ha ke jing shimet jongpi na pi pai din sauk sakat sai pai sakat perteng labiran ha ke rin jongi barakowe ba pe bun ke jingkeli ka ben wan ha ke ni sngi balepat balai kini ke boro kaja hato balai umji i kini ke baro hato balai bulu snap ba balai umjele ay bakla kani ka jingkeli labendon ha ka jing macam perkat jongpi bon telis nam pilong kristan tarai bon telis nam kilawan ka jing aseng bon telis nam pila doai bon telis nam pila yai ban syakri ubule nako baga jaka saka baga jaka pila IT ladi kayeng ka sem di kong iti pila syakri ubule henry ha pleng ta ke baro hi ban ngang nang mat ya ka jing baga jingale ki babon balai ublay udang syai baru ublay udang le ay lupat hato ublay bamji i yakin igay barok bat kawai ka jingja ha Bible ngilaban syam baga po jugusim Manase habau Manase usim Manase udang sincara Juda haka hima Juda Bade ulang usim Manase ulang sim ulang bersya yo boleh. Kam jong kalong persya ya kamon jong boleh. Watlah hadin ulah kelah ka bamud. Bade hakum ngani kapor hapa kajing sinsya de musim Manase hantai ha hima Juda. Bade ngani kapor don gawe ke ri ka ba klain hak bepor. Baka ri ka dei ri Israel. But hima Israel ha gani kapor. Baka longa ba klain ha. Baka lekto letma. Yaki bon ki ri ki bodong saudong. Baka rastang jok yaki ri ki bodong saudong ka kapor. Baka pilang marau yaki. Baka nongba jongga hima Israel ka kapor. Kedai ke Nineveh. Hangtang ite ha kitab Jonah iraben syam ya kata bahwa belong yo Jonah to le yala bhagas nongba Nineveh ke nongba Nineveh ke day ke nongba jongka hima Israel but ke hima Israel kala roy bah ki bon kiliang kala roy bah ki bor jongki bakala stang ban job ki bon ki re ki bodong saudong dei tang kata hindai kala job ki hima Israel ro ke bolong ha northern kingdom ki hatin parang kiong northern kingdom ki ong ba nama hadin ke Solomon ke hima Israel apia arliang ke we de ke northern kingdom ki khot Israel ki ke southern kingdom ki khot Judah ba ke northern kingdom la job da ki hima Israel